Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. KLS Emily Production harga kenti kelapin mena bahkan sepenkut no ya kelempung ya kop penisap jong gerib hoi Superstar Season 2 harga kat santrik kelaling kot arjar posan keban sedang nadu kepor lai bejeno pai sengi home sning auditorium hall. Harga ni kelempung ya kop penisap kidan kat sangut gisamna kibala yok rung syakaji kun grand finale banyak kini nak kebentaban yok ra ya kenam lado. UCU juga LS Emily, ubah Lansius Emily berubah Stanwell Mani, lekor berweri patba berwan saki, ban Aimin si miginong isim benta, hakabaan siya don lang ru ki kaitor, ki ting shop, baki puran mapok khmat ke jela, ki ban sayok la ban saki lang hakani kesgi. Kublai pi baro, ngi na kaliang kinopanya jong ka Revoice Poster, ngi don banwan saya pi ki patba, ki baju ie, ki baju susunan, bat ki ba ju support man lah kapor. Ya kisamla don sab kisamla kibadon ka talent mo kibadon kibasong basa hakadong kathan jongi te ngi na kaliang kinopnia jong kari voice poster ngi don banong ban pentip sepi kipai ba kinong song snong jong kadong kathan ri boy ba kumjo jong kajela ri khasi hi pro hoy ba na kaliang jongi nila penlong ni kanika ri voice poster na kamanta bangin jit ngane bangin wat ya kisamla don sab hakarwai hakashat dan bat kiwi ki benta ti menta ngiladep semifinal haki penai ladep bat menta pat ngiwan kompetip sepi bangin sepelong no ya ke grand finale kemanlong haka kasan tarik menta penai Januari hapo auditorium hall umsning ti na kalian jongi ni kwa ban kerpat ti ki ba bas mubah ban wan lem hakatigas ni ban ailem ka jikasan ya kisamla donsap jong kadong kathan jong hi namar ba ka jingwan ka jong phi kan ai musim ki namar ba mo ki paldo pasna mo jong hi lada ki perform ki shat ki wa lada don nong pai lada phi phingwan basaki maki kindo musim te na kalian jong hi kumbangi kwa he ban sei ye ta ki reu don sap bakin wan chakmat te ngi kerpa ti phi pai ba subha ban wan lem ban ai ka jingkasan da ka ba ka jingwan ka jong phi ki samla don sap jong kadong kathan jong hi kedang la shu kumdo ban kiu ngane balep ha na goi kapor chakoi kapor pat te nakaliang jungi ngi kerpat pi subhaban wan bani sakhi hak tegas ngi haka khasan tarik mentau pena Januari ajar atusan bat kadi nado kapor live seneng bat hadian jong kate ke program kindal akut ke program kindal ki jam session ki DJ kumba pladap bani osngo menta nakaliang jong i president jong ka LS Emily Production dan i CEO iladap ban pentip sapi ya ka tarik ban pelong ya ka grand finale dan ka jong kane ka Revoice Superstar Season 2 dia ngaruk ngakot ngawer ya pi iwei pe wei ki patba jong kadong kathan jongi na po Revoice ban Christian lem dan ban Aimin sim ya kine ki samla ki hep ki ba ki jongi ki ba lala ban le ba ha ki round ki ba ladep sadin bat menta ka kenti ngila poisa ka grand finale bikin yakun ya ka final dia kidon hadu khatsan ngut kiban yakun ya ka final kiban yakni ya kanam job banlong uta u superstar jong ka season 2 dia ngakarpat bapin yawan bat nakaliang jong nga khamtam ya ki bahing hasem jong kini ki khna ki hep ki ba red bapin sngoba ban krishan lem yaki ban ai ki kapor bakin yo ban practice kadang don kapor hadu ka khatsan terik Kershan yaki Aimin sim yaki bat yale ban penbit penbiang yaki jindon kam jengki namar kum bang yitip ba kisap ki phong hakine kisingi ki bamenta kidai ki wei kadai ka wei nakalat ka bakila ban im ha kaliang kayo ka kot ka bakila ban le bha ha kalawei ke jongki namar ba kamlong shu kum hakipor ki ba menshua menta kilala ban kamai lengba jongki sap ki phong ki jongki namar kata lada nakaliang jong pi ki bahi ngasem pim Aimin sim yaki nengkong te kumno ngin khimi lenti ba maki kin long ki brew ki ban poi sakathong ha ka jing im ka jong ki te nakaliang jonga ngara karpat jur ba ya kumjuro ya pi ki hep bat ki samla ki blala ban poi saka final ba pin sngob ha ban ya le bha ban ya practice bha ban shim ya ka kalat ha ka jing im ka jong pi kum ka wei na kalat ka ba ka jing sedang ka jing im jong pi ba pin poi sakathong dia
ngada kwa ru ba lese ngimla ban phone ni fi hendrai ki bayo I kane ka khubor ha kane ka por kane hi kan long ka jing pentep na banta jong phi ki no ishim banta bat baro ki ba krishan ya kane ka program ka jongi kerpat ba pinya le bah bat shim khiai kane ka banta ka ba pihak ban pendep